Kublai pi barok ki prolog ki ba Yusung Tanat ban page ye ki video ki bang aji kai hagane ka channel te prolog hagane ka video ngan batai pi kumno ba phila ban siu online ma ban recharge chela de ba phin recharge ya ki top diamond ma ba phin recharge ya ki UC PUBG but ki we phila aru ban siu ya ka Bilight online ma but ba phin register kemudian kami bagi pidai ban lek kalong ba utu phone number udai ban don bat katuka account ke jong phi po bang ke kata kadai kemudian kam te kumno ban register ya utu mobile number syaka bang jong phi mo te kito ki perlok hakapor ba phi pli ya ka bang account phi ai mobile number katuka join utu mobile number jong phi ulo don hakabang but ada utu phone number jong phi ula jano di phila ban lek chapok ka bang jong phi ban request ki baki dei ban change no ya mobile number te nak bentak tu perlok ki badang thmai ki bompat register ki bompat ai mobile number hapo ka bang account jong phi phila ban lek ha kino ki jaka jong phi ki bedai ki branch jong phi ka block jong phi kum mangi hapo makrwat kum hapo nongstoin kum hapo jowai kum ta ter ti phila ban lek hapo ka branch jong phi ba phin lek ban register ya mobile number da ka ba phi lek ban ra ka bren kam phi ba phi de ban lek ka long ban ra ya ka we ka epic ma ka voter id bat ka we ka de ka passbook kitar tli phi de ban ra ka long badan kam ha phi de ban ra ka we ka epic bat ka we ka de ka passbook ma te enda phila de ban ra kita na yeng phi de ban lek mi ha ka tu ka jaka ka badan ka bangin hapo ka jaka badan ka bang te nang tu chule ong ba yek tu kinong tre bang hang tu ban register ya mobile number te to hadin ma phila ong ngi tu ki nong tre bang hang tu ban register ya mobile number te ki lai phi ka wei ka form ban pendap ma nang ta ki ai phi ka wei ka form ba phin pendap ya account number nang ta ya phone number jong phi bat ya ka jaka sa jong phi bat kemudian kam AFP ba phi de ban sign hang tu kila phai phi ban sign hang tu te la da phim nang ban pendap itu ko form te suong ba ki hang nong an pendap te saya ki la bathai phi kumta te phi de ban pendap hang tu te nang ta na pla de ban pendap itu ko form te sa ai tu ko form ha ka tu how tu nong tre bang na ha ka tu ko nong tre bang te kin sa pan ya ka passbook ke jong phi bat ya ketuka voter ID mo ketuka ki ongka epic te ki singi ki ongka epic ki tu ma te ki panik tu epic ka ba sirok lene ka ba original pide ban penap lupa ban sirok ya ketuka epic ki jong phi te hadun nang tu pat da phla de ban ai ya ketuka dia kitu ki artli ki junun kam ta ka passbook bat ka we ki dai ka voter ID ngup nang ka epic te nang tu kin register ya mobile number jong phi te phi tu the top high mobile number hang tu ka form ina pla de ban tho itu mobile number tu ka form top high tu mobile number nang ta ina pla tikna ba tu mobile number udai jong phi udai don nang ha ka phone jong phi te kin register kin kitu kinong trai bang kin register leng ba ki core computer te hade nang ta ki long phi ngi la de ban register te hadin me pla de ban register te kebadan kami phi ba phi dei ban le ka long ba phi dei ban art no ka bang account ke jong phi dengan sapni ha next video kum no ban art ya ka bang account jong phi ha po ka Paytm kum phone pay google pay mo te kita ki dei ki app ki ba phila ban siu online kum my Jio la de ko ban recharge ki sim card Jio jong phi Airtel thangs app ki be mo phila ban recharge lang ba ko online te don kam ai phi klong OTP ulong ban kam tila da kidon kino ki brio ki bawan pan ni OTP jong phi wat nam ai mo OTP ulong badan kam hang subun uksa da kino ki brio ki batrak ki tu ka account jong phi ne kino ki bawan pan ni OTP kamut wan hak pun jong phi ki wan phone ni phi ban ong ban ai tu message pinio kata pinio pisa kata te pinio diamond kata ki bon bagi bathok ten re wat nam ngej be je kum ki brio wat nam share ya utu OTP nga try pila sngotu te hak next video ngan batai phi kum no ban siu
online yaki recharge Jio yaki recharge Airtel ma ban tap diamond ma ban recharge diamond Free Fire ban recharge PUBG UC ban ki online ban siu bin like online ban kum ta ter dengan kerpat pi ki perlok radai pidang thamai ban subscribe ban share ya kan video share ki perlok jong pi ki bom pat nang ki bom pat snguthu kum no ban register your mobile number shapok bak tik play bon ni ya kapor ke jong pi ni ne kundupat hakawai ka next video kublai sibune